Singapore bon gibangai susah kalingo. Kibukaban mana ya ublay. Namar nadu kepor ba kidon ki election campaign ban kadbas si candidate ke bela election lagalong ne po kasi hills yung ini ha Garo Hills ban ra mi ke result sa victory campaign nang tade sa ba Benkiu district ya ga Mayrang hoy umdan ngano ga jingso bisni ini ki baro hoy ne silong ba kung gyud nang mani blaying sa akalingo mal ipan sa ga cherry blossom festival bau pajba om nang lagi hajar re lagi bon po hajar gila banyulum om dan kanono ga jing ai naglang kibor ki hajrong bakano pajba ula banlum bakatu impression ru kebangi ini si galong la invite ya baro bikin one te kumbalaja ha jingja keba dang news kalong balami kijingkul mar ha gawe ni function but ladai bandan ru ki jing masau bosir kai indra ngai da jing ai jong blai chomlan kinu jingja ke ba susi rekan ni pan ba hai program bala penlong hagini function ba fair ki balong ki badai jongga perthai upai ba ula bailom kat ba man dan gi hajar ndai gi fau hajar lam on gi fau hajar iman la ban yalum re ga sngi pat ki bangen ki ka ba mari ublai ngila ha ki open air nei hajaka banilum pa ba iba sabar gi mane kalong tang kumba si hajar badru construction kumno ba ngila ban yalum ketaru dengan pengemau biang kalong tang si hajar bagi mane pan kalong nyobusan nak si spa person jong kejing he kejaka te ba lingo kalong ba ya kejing mane blai la su kem jubor yusti kanu bangila banrung kanu ngila ban leng kumno begini syong kanu jengai we nya doan hang tu hari ini program fair pan adu bas rangga election campaign bat kui function ru habaki tu giba dai ki beriu giba thawi gi ni ki an lebu kerpang kim ne syong tu social distance yang gi lebu ahi mani gi sekri ya ulai kumba sanput injengai we ni we bat ke ba hap te mas war ke barwai ban yarok ban mane ya ubleru badan sibon rugi kendon belabu hang tu ki bangim la ban penken gum ka an belabu bag jeng lum breuru kalong ka ba hagi mane kam ba nyaw fusan person hoi songo ka sokal ai kata nang ta songo ru bagal ai bangila bailum pai ba sabar open space sejar rei balai bangi yo tangkan ni ban mane yu belai labu no ipot kemalong kiri komnes mensua bagi rekomes dan mentaru kom hagi jaga ba fair kijakaru kiba dan ki ki ba myo ban lai ban mani utrai labu kom kini jai kendon tene ka jalajung ila banong kada dei sia ka babon pai kristan la kem kani daki bo bana jrong kadon jingmo di chalenden hatu kom ang mano kidan ki bor ka jingdom chalenden ni ke barafar taung blai batim hendai komno ba ki jaka pai ba la belum kat bamon hai ki program jong ke ba dei kenja bertai rem taban mana yu blai ban de wai yu blai ban wad yu blai kiru thrang yu blai ban jakri yu blai ba ko kerpat yu blai ngimla ke kala pensa kalingo tene pol ka ban appeal ko pastor ubadang ikit kle ege balang ge babon bat ringkat ru bat bon bat ge para pastor ke penso ke ba ikan spangane bangira kwa ngi songu ege bori pa ge ne gen island lemming igen ban mani ban sakriu blay
Tangan ni program jong ka persai kilaban yele karwaman. Umdan kata ka jing yai ha kata ka lenti bagi orang kata ka protokol. Hindrai yangi bangai ban mani ublai pat labuk protokol. Ban cak kata tanggut. Ban yarung himani kata tanggut. Ban rung hayu jaka mani kata nengon kumlabuk hang tu. Ka percentage nang taruh ha jaka pat ba pat banyelum ang siajan gun open space kata kamun. Lagi ini ki function baru ke belong ke bengi i. Ba kibri jo ke berhila bai lompai ba. Umbang Jepang tiang ban ngantong kunyang Jepang. Work invasion la thoru la ong bagi ba invite kibri ru all are invited. Hei hagi jika sikri ublai pat umdan ngomata la restrict no kaya jemut ke ni. Ban mani ublai umlong ban wantan syak partai pat kadbaman. Dengat basonu khobor ban appeal badak longgom ni yang jeng syak riblai ka ba maglong yo ublai un pha ka jeng bishar ka ba syirkai na jorong. Namar umla bela kai buat ublai. Umma ba ngin pen kraw hai ni program partai bla ban lamru syak jeng mani usaitan. Imba nam taki kam jong ke jingdom laban le kat paman. Dei kam jong ke jing syai jong blai ba em, blai jong ke jing syai. Blai ba thau le bu ingem la. Kan pengenal biang, hangi pai ke history. Hang no jaga haba la kamparat ke jing mani blai. Ka wan ke jing bisyar ke jing bitar jong blai. Ba kom tang ka ba ni kan jagri ke jongi. Jebre jongi, hajala jongi. Dei jagar pat jong ka long ba ailat lem kan jongi. What I ba that same yardstick ban penyeper negi program partai kat bagaimana program ban mani ublai pat la parking pat hadu bam solong lai lu chu ban yaro ban mani ublai bat ban batai kuno ban mani ublai hanu ban mani ublai kair ko ban mani ublai ka bai ngi bangai bat la ai kata garants da khtin ublai kham dam ngi kristan ba kumlungin chakri ban mani utrai sa ai ngi numpen baklai ke ba bible kala tho Nambaklang bama ban khang yang jeng mani blai kham tam ikba mani yo blai uba long nong bok nong thao ba unong penlong bam de ban perking dik an brio hadu ban pelong blai no yang no ka jat jeng tam jing pang baro ban tiang palat hang di ban semar re ai bagi ti blabo ki an ki kanon ban semar mekir gen pelong kata kanuksa wa mekir ki le komju haba makiru khlamle makiru ke sya makiru yele roman ngi pala sunjom nyomben la ban ongru komba la nyom makiri sencar komunis ai brain plan afi perkhat bhai kane ai lat ken ngi bangai khamna gui kristan ko ban mani ban yero utrai ban syagri utrai ban duai ken ngi borin duai ke ban yele persya yani ki knyang boro jaji pangbuan hane gari jongi bat keleng gari persai om dei tang dai start berion but om dei gini ki kam festival persai ki ban be itu khunyang jingpang dei tang da ka bor htien ke jong blai ba jing duai kumna na karpa dei fi sha ken yengi ki bangai ngin mani yu blai walau gom faro jong gari Egypt walau gue ki sim ki bangi play ka bible history ki ba yele ban khang persya ya ka jing shagri mani yu blai habaki le gom tang i history kom no kaya tu no history bau blai ban hap ke jing besha halor jongki hai sem jongki bag jim jongki kapatan jongki baro tadi bagi breki so ni ke kalana gomot bar ki ong atrai ngala bakala plan ngila bu ni ang parking ki bri mek ban chakri ban manage me pan manu blai klaumot bau blai usai ki bad ublai ru usai kari ban rio baro ke bawat yu blai malatho kita ar chronicle nang ba hinyor ka sao ngin phairo su blai ngin flagi pop ngin kerno nagi im jilong ka ba yat palat iki angi yong blai ngi kalamut ka mesim ngi bara ngi dua ublai ukloi ban ma ban pen kha kri baru jongi baro tang ne we kala am tang long mele sang pangun corona ida ka bor ka jing dua ho jing ai vaccination ka jing ai dua ru ka babiang hendai ai ngenum klet pat budan ublai Beriu doktor ki start san medical kelabat ai
ka jing pen kwat nei tang u blai ulan ai jing pen khia to so ni khobor ngara kar pa re alat lem ngi begin mane ngi chagri u blai ko fi alat lem ngi function barok jaga partai kibra ban long ke jing mane syaitan ke jing wa jing syar kala ban long ke bai amdesho ke ba ong bai ro u blai ri bai ro pat ke bam dai no blai alat ni ngi ro mane u blai ngi chagri u blai ngi mane u blai ngi dua u blai ingat pakai boring dua je hublai kan pen head krat untuk kan pang baro hakadong blai khpa blai khon mes me ko dong trai Jesus Christ. Amen.